Kani Gadega Patisi TV. Kajing Kop Lekai Football ha Kalimpong jong ka 23rd Meghalaya Invitation Football Tournament kabala pelong da ka Shillong Sports Association setang hadirin kandidat sengi kalajan poi syaka kut no artat namar ha Kalimpong mentala sedang kajing kon ban yo rung syaka kajing kon ka bakhat do ban yo ra ya kana mla do kajing kon ya ka semi final ha ka ni Kalimpong kala sedang hnin ka sengi ka arpulai terik unai wing bat kajing kon ka beningkong ha ka semi final kalalong hapadeng ka kunhun boys sports koi 58 GTC kawala peliam no ya karang Dajit United Football Club da sau gol la lai gol ha kini ka kon semi final karang Dajit kalayo ban tap gol ningkong lingba ka gol kabalayo tap da Stephen Harry ha ka minute ka ba absan hadiin katuk ni por kirang ile kai ka 58 GTC gila persang bane konting bat ha ka minute ka balai khandai u Heman Thapa ulayo ban pen phai kala lingba free kick haswa ban kut no kala step karang Dajit kala hab bane kon setang sipongut kirang ile kai nakadaw ba wailat mi pasa ulayo red card hadiin bola pen up da ka kechat ya uway na kirang ile kai ka GTC dai hang ni ba ka GTC kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba lingba ka free kick bala shot do Rajan Henry urang ile kai karang Dajit u ambil star sun ula kumpendai da ka kle bat kala rong hijlang syaka gol la jong ha ka minute ka ba saupulai hadiin bala petang biang ya ka kalam yet ki babon kirang ile kai ka GTC kila ile kai tang syaka benta ka ba syadien ban yadan da ka jiksha tap gol bat dai hang ni ba karang Dajit kala sedang ban thom na phang ha ka ba kala yo ban penya khat kala lingbau Stefan ha ka minute ka ban rup khandai kani ka jinga khat mar ar gol kala pelong ikini kunhun ban hap ban ya kun tenge shu na ka benta ban poi syaka thong Henry Kim Shimlala ban pen urlong hadu ka bakot ka jingi lakai na kalyang kibor penya kila penya kun chwa da ka extra time ka ba lai minute ha ka ba kini ki kunhun kila yai beteng ban ya kun tenge ha ka ba Stefan ula khorsendon ya ka hat-trick hadiin ba ula tap ya ka gol ka balai na ka benta karang Dajit ha ka minute ka ba khandai pesau ka jingyo ban tam da karang Dajit kam shimla ne slam ha ka ba ka GTC kala la biang ban penya khat ling ba Rajan ha ka minute ka ba shispa iwe uni urang ya le ka shakhmat jong ka GTC ru ling ba kani ka gol ha ka minute ka ba shispa shpho ula yo ek hat trick bat kani ka gol ka de atat ka gol ka bla penjap sendon ya ka GTC ban yo rung sha ka final Kani Gadega Patisi TV.